Hakakatsan terik matau benai nailur arjar aphuai, kaseng hinyo trap National Youth Front, Shillong Region, kalalej hakmat ke Jakarta Rekam jong ke Khasi Hills Autonomous District Council, ringkat ke plakat, ban pendram ya ke jingle sop-sop jong usim ke hima melim, bat ki menteri ban persya ya ke jingli lam ya ke jaka jong ke hima. Kaseng ke lapan ru ke jing pensyai, da ke babu por shiposngi, hakabaya day, bat ka lai pun riu hajar square feet ka badai hapo maulai umshing handrai ka por kalakut ki klem yo ya ke jing pensyai baki lada waru lada kimla ban pensyai dai ban weng ka mardor no ya usim ka hima melim kaseng kala ongru balada kim skap nekit kia kaseng kan shim da ka wei pat ka sin jam ban khang tala sendan ya ka hima melim Yam jong ka market ila phone nga habe de gato ka basaso yung nga balik himle jurip lang kumnong ina jurip film tip ini ha kumnong tip ina jurip pam film tip ini yung nga bal ai kata ka shithi sengi ikrami opdia yang kata ka shithi ru namaro haba yung man try lang bangi banya le lang ngi we already ban try nam ta ka jing khoi man try nam ta ka hok jong pat ba Menteri nam tak hok jong ukunu hajar. Menteri nam tak hok jong ka khendau ka siap ban pene. Ya ka khendau jong ka siap jong ka riba ka jaj benreu. Ngi dantang kan ni ka wei ka khendau. Ngi dantang kan ni ka wei ka jaka bo peleu ayangi. Lada nang ni ngi syakini lut nang ni ngi syali lam lut chanugin bo. Chanu ka pateng jong ikan poi. Ha ka district council ki ong ka diga state. Hendai ka basngo pula ka long menta ka hima melim sap bat ka banapo kinang yade. Kinang penjak kinang ai ki jaka chane satai chanu kan poi ke jaj menriu jingi chanu kan poi khun hajar hima sima la datang hang ni hajan phira nut bandi nai pade kran ya ka hima jing ya ka jaka jong hima melim namar ka hima melim ka jaka ka he ka bayar nyimte bi shawai pat gumno pat la datang han ni hajan ru phimla ban jubat ni ka lai pun riu hajar ti la ta ka ba sia ka pagami ipat sei kan poi ti la ka dang nginum sya kum kaseng ngin yang persya ngin khun la ka ding ya ka no len tiru Banyai pene ya ka khendong ko siap banyai pene ya ka pateng ka bansawan namata ka khendong ko siap banamta ka dawba ka riba ka jaj menriu tang hang ni ka mahajan kumni kimla manjubat ya ka masya jangai chano sikitu ki pordar tiba ya ka japut menta ba ka asam gedang dang ki jaka ba de jong ka himasma ngimtip hangi kini ki sniru banda ki barjala ki layo pendrup wa de ka jaka Sigan poi ka jaj menriu jungi ladang yesha ladang shulong tang kinong paikai ladang long tang ki bang shua he ni ana yeng sunu kan poi ka jaj menriu jungi bangi kintu baga jaj menriu jungi kan paimat kan yui kai baga hima melim kale kai baga district council kale ha ni pan jubab ya ga lai funri wajar lada ga lai funri wajar ka jubab pamio ka jingi khi jungi kanang tur bangi nang ya chamat perang kanang jur ka jingi khi jungi Batkan poi ke por lada kan lu kan lenti bain khang talang hima melim ruk in khang lada dai dak takal lenti lada phimla man jubah wan nam penchat sri ngi menen galakot kamen semonde galakot ketui ke sengi galakot wan nam penchat sri ngi jubah ban nakaliang ki menteri tu arfulai ngur kim dan kecing sania beli pipne wainam pipin dile wainam dan kam dak majority ban berkelon ni lada lap kam bi anju amru phap pan ya ka duler ni ki menteri naki sim naki right namar ka don haki dela damenta anong ifi ya ka bahajan filadi tikan ayu ka basya jangai bak ngimla ban iri ki mat pan ngim dai bang shu sakri ban shu pekai ba pisong bo shuki ba fille ka baman rengi yang hang ni ban yada ban khun nam ta ka jaj mriu kam salya la ka dai ngi hakan du nu nanti ban sya nam ta ka jaj ban riu kam salya la ngi dum sya jel ru la ka dai shisha ka banta ka hok ka jaj ban riu Lada phim ai ka jing shai mut ka don ka ai ka basal dat lada phim la man jubab de ha la don ka ai basal dat henry lada filong khoi jubab khoi ke yang ngiru bangiru ngin snow tho ngin shai balada ka dei ka jing ai ka balong hok ka balong shisha ka jing mentoy ha ni belengin wan hang ni belengin yakhi mangiru dei ba shuong ma ni shu tre jaj ben mi don ki kam ki jam la jong simon de men la ko Nangi phone WM 1-3 wang poisyo WM. Nangi kili WM pat. WM wang ngamdon ho office. La shay ngaman la si kum tamay. Na WM ru kanu syo jong ila ka ula.
Na pendili yang ni. Bisa kan bang insya. Uang na bau ainam dan hospital bailok cu dan hospital kata di kami yang cuma